Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Ubnai no pra manla usnem kadai ka jaka ba itnat jong nagalan ki 1M da ka jingrakhi ya kalariti dostur. Namar kadai ka benta jong ka jingim ki pat naga ki ba im hakarwai kasyaw bat ka jingelong parlok hakarong katao. Kajing syat jong ka kolsyor kabala ai kerteng tiknakum la ai kerteng ya kada kasim hornbill kasim kabala buram bha kaba pen I ya kajing shlur bar kajing kraw haki khana tang jong kinaga kani kata masa kapen pau ya kajing long tenrai jong ka kolsyor kaba juliu jong kanagalan kaba jukhot kari karong katau kadon khat nyau teli ki jat benriu ki bakongsan kawai pa kawai kadon la ki jong kita masa bar ki jingle niam ki bakerpang. Kata masa hornbill kabasdang nadu kasiterik hadu kasipau terik unai wing kapenya solang ya kini ki jat benriu. Kabaai ka jingyo I lupa ya ka jing rius pa jong ka kolsyor jong ki hapo kawai katenom. Ka jing temu kata masa ban kentiu ya ka jing yadai hapdeng ki jat benriu bat ban penne pensa ya ka pateng jong kanagalan. Da gaba penya solang ya ka tenrai bat ka juk mentah ha ka jing pen I ya ka jing ya teli ka bayaham. Kata masa hornbill kanong ha kashnong heritage ka ba itanat ba jong ka kisama kashnong kathau kadon ka khana pateng kalong ban yada bat penne pensa I pateng tenrai jong ki jat benriu lingba ka rukom penyat ka bayadei ba ka jingtip ka babnya na ka benta ban penne pensa ya ka jing kentiu ya ka kam jngok kai perthei. Nadu balasdang ya gani kata masa kala wanra ya ki jingkala ki bakraw ha ka kam jngok kai perthei jong ka jilla. Unong wan jngok kai uyo ya kalat ban yo I ya baro ki jat benriu naga ka kolsyor bar ka jinglong kerpang jong ki ha ka wei ka jaka. Ka heritage ka kentup ya ka kinhun jong ki shipau teli ki ying balashna da ki trai ri trai mulung. Bala khot ru morung ka bamut ka yingsa jong ki samla. Kawai pa kawai kalong kanong mi khmat jong ka jat benriu bapher. Kasinong kalong kum ka jakap deng jong ka kolsyor ka ba ai jingmut syapang ki riti dustur bar ki jingtei bakerpang jong ka wai pa kawai ka jat benriu. Kata masa hornbill 2024 kabadon kapang. Ka jingyadei jong ka kolsyor kadei ka jingrakhi ka bakraw ya ka pateng bariu spa jong ka nagalan. Bar ka jingpher jong ka kolsyor. Da ki jingpen I kolsyor man kasngi ki badon ye ki jing shat tenrai ki jing rai ki jing yele kai tenrai bar ki jing le niam kani kata masa kalong ka jingpen I ka bapella ya ki riti dustur ba im jong ka jilla. Ka artist corner ringkat bar ki jing yelang trekam bayadei ki jing yele kai art bar ki jingpen bek ka pendap ya ka jinglong bamenta ha kata masa kat ba ka artist corner ka penpau ya ki jing trekti jong ki try retry mulung. Kabapin yaso ya ki nong wan jngok kai syakiten rai jong ka jing rodur naga. Menta usnem katanat bu jing tho ka pelong ru ya ka jing pen I bakerpang kabala ai kerteng. Kari naga bar ki briu ha ka jing yar khmat. Ha ka jing trailang bar katanat bu jing tho jong kari India. Kaba ai ya ka jing wat benya kaba jiliu ya ka history bar ki rukom le culture jong kathan. Ka jingru spa jong ki ktin ki riti dustur ki tamasa bat ki rukom shnadur jong ke India ka roy ha ka jingyas loklang jong ki culture bapher. Ka wei pa ka wei kathan ka shnong kathau bar ka rukom nget ka no senyang sya ka jinglong ba imlang jong kari. Ki jingyalang kum ka Hornbill Festival kilong ka jingpen shisha ya ka ni ka rukom im jong ka jat benriu. Ha ka ba ka jingyale kai jong ka culture ka penroy ya ka jingburam mar kaliang.